Hakajan miet jong ka arpnyu trik ujeliu aja penriu ki pulit penyahat kali jong ka nong ba shlong kina pelong yak jing talasi ha police point lam khra shlong ha ka ba yakani ki jule man kapor ka ba ki pat ba kim pui perkhat nakadaw ka ba ki bun parat ki ba pen khen ya ka an